Kini kalong ka kubor, kabanga kwa banai, hakarukom jong kajing ay jimot. Hagibadai bat Jingiakhih bat ba persya ya ka Sorkar. Bat nga kwa man sedang da ka Jingklih. Bat ka Jingklih kalong bali ba ki Jingiakhih ki bajai-jai. Kilong ki baklan bat ki balaban penpoy ni syakatong jung ka Jingjok. Kadauhi kalong bala dengi jet ban penong ye ki Jingiakhih ki balaban penmi ye ki Jingmensau ki Jingklumar kanong ka kabu ka bakraw ye ka Sorkar ba kan ker na ki Jingklih ka Sorkar kan General Kmen chikadaye bala ki Jingiakhih ki kot no tang ki Jingklumar but on katat no ru ya ki mat ki badai bani kren ki badai bani kun ki bakaya Sorkar kan hap juba hakaba ki briu ki kren no ye ki wipat ki benta kum ki jinge ki jing shepting ki jing ret sim ki jing penrem ki bami na kini ki Jingklumar la dengi pentikina bagi Jingiakhih ki bagi pelong persya ka Sorkar kinum thau Jingklumar namarkan long rukalat ka kabu yikiri shim kabu bakin penmi Jingklumar kenaban penput nam yiki bakot yiki Jingiakhih ngamla ru klem daai kubli kerpang yiki nongelam jong ka Khasi Students Union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pedang ya ki Jingkentho ki Jingwadau ki Jingwadong haki bedai bat kani ki Jingja kablami hakani kasi ka bakila penong ya ki Jingiakhih wat Lada kila penshai na du kasi baningkong ba ka Jingiakhih jengki kanong ka bajai-jai nga penrem juru ye ki briu ki bashim kabu ban penmi Jingklumar hakani ka Jingiakhih but ka dauhi ka bapno bakini ka Jingklumar kan mi ka dei namar ba ka Sorkar kala bakla bat kamshim na penbiang ye ki bor bahara ki babiang